ka jingwan jengo ka pekerbang wat ka badan jingmut ya ka imlang salang apostolic nuncio sha India bat Nepal Most Reverend Leopoldo Girelli ulapoi hatura ha ka sisa chan ka palong ka sien ka padengkong ba ambassador ka Vatican wan jengo ya ka than Garo Hills ka jingwan jengu ka penlong ya ka nong ba lum ban kalalong ka padeng jong ka jingmen nyam bat culture ha ka ba da ki hajar ngut ki riu nget ki lingdo bat kinong yalam pat ba kilayami ban pediang buram ya u hadin ka jingpoi jong u nuncio ulayalam ya ka mas con celebrated ha cathedral parish tura bat ulalej ru banduai ha kijing yeng pep jong ki bishop ba lalej no kentup ya Oreste Maringo bat George Mama Laseri ha kajing kreniam jong u ulapen pau ya kapor pen kala jong kajing isnei bat kajing duai da kapaong ba kajing duai ka besisha kala ban pen pra ya kajing yat kajing pen sajia bat pen kala ya kadonot beriu ban pen pau ya kajing isnei baken jablai Hakajan meet kajingalang priang sngoha ha Sacred Heart Shrine kala long kajinger ki patba kabarius pa ha kajinget bat ka history da kapuken mauru ya kajingwan jong ki missionary Italy ki balapoi sha Garo Hills house nem khat khandai spa lai pulai u Bishop Andrew R Marak u auxiliary Bishop Jose Chirakal lembadu menteri rangba kajela ukonrat ki sangma kiladon ha kajingalang priang buram ukonrat sangma ulabatai ya ujireli kum ubriu ubaret mensim bat ubala ban kendu patba klem jinge bat ulaong bakani kadei kajingwan kaban riu jong u shamikhalaya kabalapen klan ya kajinget jong ki patba Menteri rangba ulapen pauru ya kabenta kabakongsan jong kabalang Katolik ha karoi kapar jong kajela kamtam ha kibenta puli puthi kot kakia bat kikam jingerap patba Haka jingkren jungu syakipat ba ujereli ulai jingero ya ka jinget ka bajeliu bat kiriti dustur barius pa jong ka Garo Hills. Ulai jingero ru ya ka jinget reilang jong ka sorkar jela bat kiriunget Katolik ki batrei haka kampat ba. Haka kubor ka bakongsan sya ka balang haka than unong mikmat ka Vatican ulakadau ya ka jingdon kam kirki man pen klan ya ka jingkhot sya ka priesthood bat ka jing imniam. Watla ulakadau ba ka jingwan ki vocation kala sedang ki usuki henrei ulamaham ba kadang duna kamtam katba ki lengdo batemen kinang kham duna bat ki patba ki pesapet ki bun hawai pawai ulengdo. Ulakentu ya kilongyeng longsem ban kersan ni kisamla bikin jubab daga donut kabasngur ya kajingkot jungublay daga baong ba kalawai jong kabalang kasania hakinong yalam snong kibaklan bat kibatrei hong kajingalang kalerius paru ha da kijingesat culture kentup ya kapreya dance na auxilium convent bat kawangala dance na Don Bosco College kabalapenya so ya kajinget bat kariti tenrai jong kathan Kajingwan jengo kan poi sha kajingekut menta kasngi da ka Pontifical High Mass sa Sacred Heart Shrine kabal kmi linti ban kring ya kibubun shushu kiriunget kabapen pau ya ka benta kabaklan bat kapane jong kapalang Katolik ha ka imlang salang jong ka Garo Hills